Sajisin pat ngai ko blai I ya pi baro ki baju sngap pa chachko de ka ktin ga jong blai hagane ka por nga kwa ya ka ban benta bat pi na ka ktin ga jong blai bat ka benta ka bang kwa ya ka ban benta de jong pi ka long syapang ka kamram jong ki kmi ki pa ya la ki khon la dingin pet ya ka por ka jingli ka long ka kata ka kamram na ka benta ka ba ki kmi ki pa ki de ban le na ka benta ki khon jong ki ka panengkong ini apa yang nak por kalong bagi kimi ki pa ki don kam ya kaban sumar badon psa pejak ya laki khun kata kadai ka benta ka bakong sane uno ubriu ka no ka briu ki bradan laki khun karan kami ki ban ri hok ya laki khun karan kami ki ban sumar hok ya laki khun karan kami ki ban penbiang ya laki khun ya ka jingnan kam jong ki Nata daw ka kwa pan OIP na kaway. Adingin pait na ka City ka jong Paul. Ka panengkong Cho Timothy. Lano nga basan na ka bapra. Ka singa jong Blake ang kumno. Henry la da uno ro sumar suker ya laki jong hi. Bar kam tam ya ki baday. Halaying. Ula len ya ka jingay. Bar ulong kam sniw. Ban ya ubam ngay. Uno briu. Ka no briu. Ubam psa bang pajak. Ubam panbiang ya laki khon. Ulong kam sniw. Ban ya ubam ngay. Kamot ulong ubriu ubariunar upa erak na tadaw ng iba ka tinggal jong blay kada penlong ya gani ka benta ka manong baulong kum ubam ngay kamot long tao briu ubam tip ya blay ubayat ala ka jong kamon na tadaw sisungin iba ka jinglong jong kikimiki kapa karan kami ki hapakila peniyok ya ki khun karan kami ki wan rihok ya ki wan psai ki ngamut ban ong bagi kimi ki pa kin penbiang lut nadong chedong le selama ong no kita ki jingyo ki bakam palat ya ka bang kajing la chu ki bagi niyo henry ka bang kwa ban ong kalong bagi kimi ki pa kin kamban le ka lakat yai ban pendap ya ka jinon kam ya ka bam ka di bakong san he pada kita ki jinon kam ki bagi ko ju ki jinon kam om ngam ong ya kaban ong palat banyak ka bagi mla ban le and ka bagi la ban le kiran kaban pendap iki khon bagi ka beluna u bleu so pendap u bleu so kula da u bleu isisha ba pi ku ki ki pa pi dan ka jing ki klit ta ki khon ban pen phai ki ban ya lam ki ban sumar ki ban pendap ki u bleu na ka khu shu ya pi la ban pen biang ya la ki khon and ka ngosi ka long han ka por ba u bleu u ngosi ya ki tu ki ki pa ki bam shamala apa kila yo el ki khon kila bread el ki khon kila kentaj el ki khon kila ino el ki khon kim sa pim ja ki ya el ka jong mon ki ya ki claim ka ba ki mon ki ya ja ko ka post na ko ka bru ko bru ki yo bru no bru ko bru par ki el ki jong ki khon ka ne ka long ka jing maham baga tinggal jong blek ong bo no bru la ka bru ki ban le ya ka banta ki long kham sniu ban ya bom ngai ka mon ni so thu yu ne ka we ha bo ya bom ngai ka mon ula rem lupa ha khmat ka jong blek ak tinggal jong ublay ada ngin pet na gospel jong nis lai non kapakan riu ta om no yau ta ubangai on penim riu ta ubangai ular rem lupa kamut om dan shu kata kajing penkesan na benta kajing im jong ular rem lupa na ta daw perlok pa i ngakwa ya kabat kentu ya pi shu naga ktin ka jong ublay bat om tang bagi kimi ki pa ki don kam ya kaban persa ya laki khun henry ka benta pa ar kalong kadon kami ki ban hikai ban ya lami ki ha kalenti ka bate la dengin pej bat nga naga kitab Deuteronomy la nong ba riu du ban riu ban nyong ka ktin ka jong ublay ka ong bato ai bagi ni ki ktin ya ki banga hukum ya me ha ka ne ka si ki ya long ha ka dok nu jong me bat men ya hikai ya ki halaki khun temen keren syapang jongki haba mesyong halaying pada haba meya halakalenti pada haba metiaru pada haba mekiru i baka tinggal jong blai kum ki kmi ki kpa ki dan ka jikit kli na ka banta joki khon om tang ban sa ban pejahan re ban ya lamiki ban sneng ban kedo ban pen i lagi khon ki ti smith labat si la glong men step la men si la hanu ka por ki de ban long kita ki balong ready ban long lakloi ban sneng ban kedo ban pen i ya lagi joki khon nama ka tin ka jong blai ko ong ki kmi ki kpa ki dan kam ban hikaya lagi jogi kon non kami ki begini lam haganti ke badai bat ki kmi ki pa ong ka tinga jong blai naga shiti ki jong pol sin kola sair ko ong no le nonga balai ko arpo we ong ki kmi ki pa kim dei setia bat bitar lagi jogi kon
yo baki thut ong ting ka jong ble kan kami ki baki nya lam ha galanti ka badai om dei maki ban kan roi la ne ban pen bitari ki khon han dei nong kam ki ban sneng ha kata galanti ka badai baki khon jong ki kin so thu bakin poi shagata ka jing yai ha galanti ka badai ban pen so pha yo ble ba pa so pha ro ya bre nang ta dok shu ngi e baki ting ka jong ble e ka baki mi ki pa ki de ban le kan kami ki ru ban sneng ban krau ban pen i la jong ki khon baka jupap ka long habangi pej hagane ka por ka long le seng ila badong habaki khun ki le bakla ki le tam sneng ki le palat ane kumno ki kmi ki pa ka e baki de ban le habaki khun jong ki yaj hala ka jong ka mon ka i baka tinga jong ble ka jupa pi ka long ba adingin pej na ka probeb kong kumno la nong ka ba ar pu ar do khat ka ban riu to hi ka yau khana akalanti ka baude ban yaj te onda ulahe onda ularang ba om kan riak naka wat haba ulat temen kamu onda ulahe urang ba om kan riak ya ka nom ino ya ka tagalenti ka pala hikayu nadu ba udang rit nak ta daw para lok ba ye nga kwa ban kan tu ya pi kom ki mi ki pa ban sneng ban crow ban pen i ban kedo ya laki khun ka ban kong e kan kam nadu ba ki dang rit om ban ap iki onda gila kam he nadu ba ki dang rit nadu ba ki so thu ya ke ka bangi keren nadu ko tagapor kalon kami ke ban sneng ki ban ya lam ki ban pen i ki ban nadu ba kedang ret suki kumta ki ya ya ta lenti ka bala hikai ban kin poi sha ka ta ka thong ban pen song pha ya ublei ban le ek ba pha ban pen song pha ya pi ki mi ki pa ha ka lenti ka jong utrai nak ta daw la ngin pe ya na ka por kom ki mi ki pa ki don kam ban penon kam wat yo dik sempat ban sneng ban ya lam lenti ya la ki joki khun ka nei ka dei ka ba dei ada ngin pej ban nga chuchu na ka tin ka jong ublei ka Efesos nang ban riu khot pasau ko ka ongom ne phiru ki kpa to wat pen bitari la ki khon henre to psa to pja yaki ha ka jingi kai ba ka jing sneng utrai i chuchu ba ka tin ka jong ublei ka yai pan chuchu ba ka ong ba ki ki kpa wat pen bitari la ki khon ka mod kum u kpa udah bersatu ba dei ban penbitari lo joki kun hende kaman sama pecah ki baban hikai ki baman senang ki ha kalenti ka jong utrai chuchu la ngin pe na ka probab la nang bakhat lai ka atu saw ka tinga jong blei ka komno uta u bam pendan kam ya lau ding sempat usyun ya lau kun hende uta u ba i je u usneng o sempat haba udang kena i baga tinga jong blei ka ya tu ingi ba uta u bampendan kam ya di sempat ukpa la ne ka kemi ki bamju sempat ki bamju pen i la ka joki khon omdei ba ki hende ba ki shun ya ki khon hende ka tin ka jong blei ka ya thu ki ong ba ki kemi ki pa ki ba i ki khon ki sneng ki sempat ya la ki khon ban ya lame ki hagen ting badai nadu ba ki dangret habong ban sempat ban senang ki kamdai ngi ban sempat ki khun hadu bakinda like do hadu bakinda like utit ane hadu bakinda pangmet ande ban senang ban sempat kan kami ngi ban i ha kata galenti ka badai kat kum ka ba kata ka badai bangin sempat ki khun om de ban le ke ba palat na kata na ta daw abang senang ngi sempat ki por bakidang rit ki khun ka wan kata ka jing so thu ki ba ka e ba ki le habala sempat iki kapan iki kapan sutu iki bagata ka bakile ka long ka babakala bagadon kami ki bakin nom leshu bakin ino ya ka na ta daw uding sempat baga jing sneng ulong ka lenti ban bai ya ka jing long kana ban yai ha lenti ka badai ha du ka jing long ramba na ta daw ka jing sneng ka jing sempat ka long nadu badang ret ban sneng ngila ka joki khon shishu para lok pa ye ya kana ka por ki pa kim dei setiap ban le ya ka wek ban ta ba kata ka kalong ba kim dei setiap ban tim ya ki khon kim dei setiap ban pen merkat ya ki khon ba ki kerteng jong ki mrat dan ki pa ki ba khain ya ki khon ki ba nyoy ya ki khon na ka kerteng jong ki mrat u khon jong kata ka mrat khon jong kata ka mrat ka jingkan jong ki ya ka por kalong kum ba ki tim kalong kum ba ki kila tim lana kita kila ketat no ya kata ke cingker khu ka baki dei ha jaka baki dei ker khu ki khun hande ki tim no kalong kan wan ka cing tim kan wan kin du no ya ka cingker khu na ki khun ki namar balai la dangin pachu na ka ktin ka jong blai ka ong ingin ka probab khat phra po wei ka ong no ka jing yap ba ka jing im ki long ha ka bor uthali bat kita ki ba i ya u kin ba me u so jong ka jing im ba ka jing yap ka shong hau thali ka mut hau thali
ketin ka mi nak satu jo ka long kum ka jing tim ba ka jing ku ada ngi kum ki mi ki pa ngi keren da ka ketin ka jing ku ki kun kan long ka jing ku ki kun ma balai ngi i na ka wei kum bang la da pi kai la da pen ep ha ka te ka Tuesday ka bala da ka jing kai ka long syapang ki kun ka ba ke ba ki de ben le ya ki mi ki pa na ma balai leng ba ki mi ki pa ki kun kin yo ya ka jing ku balai ki mi ki pa ki ku ki keren ya ka jingkar ku kan wan ka jingkar ku ki kon pada ki ki pa ki tim ya ki kon ki kran ka bom dai kan wan kata ka jingkar du kan wan ka jencar wat ki kon jo ki nak ta dau ka kentu ye pi na ka shentur ka jong pi ki men mi ya ka jingkar ku nam ta ki kon jong pi bar ka benta ka ba kong san bar ka ba khat du ka ba ngi ko ki pa ngi de ban so tu ka long ai ya ki kon jong pi na du ba ki dang rit ai ti sha utrai ngi kan mau ka por ba ki mi ki pa jo kita ki kena ki wan ra shau jisu ki san ran ki khang lat ya kita ki mi ki pa ba ki wan ra ya ki khon jo ki shau jisu ang gumno tu sha ya ki kena tu sha ya kita ki kena ba ki wan shanga ma jongki long ka hima ki peneng i hang ne ba jisu open jisu ye thu ye kena gawai ba karan kam ya ki kena ki khlung na du ba ki dang ret makin wan sya utrai nama ada utrai wan yo adu baki dang kelung ada utrai wan yo ada badu baki dang rit jik im jongki kan long ka bala pensopa baka bayat ha kalenti ka bade ada ngin pajusu na ka ba ar korin lanong ka bandriu khat pra ka itu ingi bat ka ong kumne bat ngan long ukpa ya pi ma piru pin long ki khun chanrang bagi khun kan thei jonga ong utrai badan bor baro ublei ukwa ya nga ya pi ublei ukwa ya ki khun ki jongi bakin long kita ki kebangin long sisa kita ki khun ki jong utrai ubadan bor baro kan kami ban IT sya utrai pada ba utrai uyo kenti ki khujungi unsu mar unsu kher mau ada ngin pait nya ka sam ko basispa ar punyo ka balai hakemi ki khun ki long ka jing yo kenti utrai baru so jong ka kepo ulong ka pai i ki khun ke bangi ngi yo ki de ka yo kenti ka jong utrai ki de ke e ka utrai ula ai ngi ka jingker ku ka blessing ba de ma u bon yo kenti ki khun ka jongi kan kami ngi ban IT hakiki ki jong ublai nak tadau ka bangi ka wei ka bangi de ban so thu hangne ka long bangi kup ki kimi ki pa ngan kam ban ai ya la ki ki khun sha utrai ba utrai usan syar ya ka long ying kam tam ki khun ki jongi ip ya ka wei ki khun jong pi ki long kita ki bon ra ka jingger ku ki long kita ki khun ki bon ra ya ka jingker men ba kita ki bon ra ya ka ta ka jing sup ha ka ying sam jong pi ada utrai uyo ya ki khun jong pi ka ban gong kum ki mi ki pa ngan terkan mau biang pen kaman pesa ban peja ya la ki khun dan kami ka ban sneng ban kdo ban pen i ki ba kom churu tip ya ka wei ban sup ya ka jing kim jong pi kum ki mi ki pa ai ki khun jong pi ha utrai IT hau try dua show play but pa iki bikin let chi ying jong try bikin yo so ya ka ting jong play bar ba play usan du de ka jim jong ki long ki bala ku bikin long ka jing ku ya ka ying ka sam jong pi to bleng ku yin pi leng ba ka de jing kai ka bala ko to ngad wai na ka por atra ji su play ba koror ngwana khamat jong me na ka por ngad wai ta kum ki mi ki pa ki ba yo so ya ka ne ka jing kai na ka ting jong me ai ki ka jing start ka ba kerpang ki bikin nang shi ban sneng ban kedo ban pen i la ki khun play try ngan wai na ka pola don manu try ubala ino elaki khun manu try ki bala ino elaki khun bel kentai no try and they hagana ka khalimat try kin wan elaki joki khun kin sakit peja kin pen biang ya kin try na maka ne ka de ka an ki jome try ka ne ka de ka hukum ku jome try bakalan kami ki bakin sak ja elaki joki khun na maka long kata ka benta ku ki ki pa bakin le elaki joki khun able jonga try ka khur tang ka we ka long ying try ki badan ki ki pa ki khun try ka khu ki ai ki jing start play jom metrai bakin ya lami lagi jogi kun ha kalenti ke jom metrai na bagan dua nga pan kerteng ke jong chi super nasaret amen but amen to play kur ku ya fi